Kublai api baro ki bapik ya kene ka video. Dah syua bangan poi syawa ngadon kendiat ban yathu api. Babalai bangadon kam ban yathu ya kata kalau nemar ba. Bun na pedeng jong pi ki pararawan ki kwa ban wan khwai ha kene ka wa ramrai. Jadi nak kena kadau banga yathu syapang kene ka wa ramrai ba hakini ki sngi. Ha kene ka wa ramrai kam don jing mentoi syu ban wan khwai. Namar la don ki nong dusman. Kinong bisini ya kinong khwai ha kene ka wa hagi thui jong kene ka wa baro ladap setang da ki ding ki se la bret da ki ding ki se ki bahe hadu bumlong syu ban khwai dengan pen i ya phi syapang kata pangila persyang ban se ya kita ki ding ya kita ki se en re langi se kat no ro kat nang se ya ki ding ki se na po kata kinang bret teman ke jan miet ki julek kumta mental lele mlong syu ben khwai te ngila ben khwai don hi ki thui ki berit badang long ben khwai re laduna ke jing dai ada dai ro dai setang ki do kha ki berit te ki he kim dai syu namar ladangi kawang ye ki khwai ngim yo syu ben kawang syu ka ba chiliu namar ba kila bret ya ki nyot ha ki thui ki ba kham chiliu ba kini kinong bisini ya kinong khwai ha kene gawa kidei kita ki brio ki bom ju khwai dala de kim nang ban khwai dala de en mar ki yo i ba kinong khwai ki wan paj ba ki yo do kha te dei na ka dau bagi sngo bisini ya ka jing yo do kha jong ki wei te na mar kata ka dau kin ki le ya kene ka kam yim tip de mano ba bret ya kita ki ding ki sik ladon hina pedeng jong ki para rawon ki bala wan poi hang ni ki bala lap ya kata pecing le but le se na pedeng jong ki ro ki mat ya ki jing susi namar ba kim la ban yo syu ya ki dokha te perlok namar kata menta ka sngi ngen lek no sa syakawi ka thui ka ba kamrit te hagne ka thui kim pat sum la bret ai en re ki don ki mau khoru kharam chapo lần này bên khoai hay cái này cả thuê bắt cái khoai buôn kim văn phai buôn cái khắp sạ xà bỏ thuê để cái xem chân giá bên khoai để haba kawang hay cái này cả thuê bắt miệu bên kawang sẽ có bảy chỉ liu khoai tăng như cái độ ha cái berit để mình tăng ngàn poi sẽ cái kawa dengan persang là dengan yo ru imat ngan yo tăng như cái độ ha cái berit miệu syu như cái độ ha cái bakam he te haswa ban poi syawa kendiat namar habang ape ya kinong komen haki video jonga aman la kawi pa kawi video idon ki ba komen ban pen ilem ya kar kom te khwai te manta kendiat ngan pen iswa ya kar kom te khwai haka jing sha ngam kwa ban pen I ya kar kom te khwai jonga namar ba ngam tip ba ban te khwai Lesi don na pedeng jong pi ki ba kham tbit ro ban te khwai ki ba kham nang nga te ngam nang ba ban te khwai te hen re ngai super I no mar ba pila comment ha comment section te ngam kwa ban khap nap ya ke ka ba nga nga don na mar la dangan ju ba ngam tip ro ki num ngej na mar nga ju khwai te la dangam tip ban te khwai kum nu nga le khwai ka ba khadu perlok la da pis ngotonat ya kene ke video sing ba ban ya like but subscribe bro ya kene ke channel but kublai sibun lada pila subscribe ya kene ke channel balada film ngotonat bro singau bah wat singau mo perlok mentangan pen ino ya ter komtek khwai jonga
Bạo mà thế đó. Dê, ini mang, dê. Tan nó hát tiếp phải. Tan hát. Ngapot ko kan. Tadi dulu aku kayak galap ah.